Sasisen Park kinhun seng phalang jong Ribhoi Youth Federation kalala ban shimbiang de senjam ka ba ban no senyang de kali kit nongpang ya ka bala pelaj paj ba ban chakri hapo ka than Ribhoi mingi kani ka kali kit nongpang ka bala pelaj ha bhoi rembang CHC kani ka kali ka bala thitling ba ka pisa bala senyang lang na baro ki khot jong ka RBYF kum ka wei ka benta ban ai ka jing chakri paj ba ka imlang ka salang kham tam ha kani ka por badang jor ka jingling shop jong ka khlam COVID-19 lawan ban pelaj paj ba kani ka kali de ba sostene sotun ubade MLA ka jirang constituency berkumjuru unang elam barim ka RBYF na Birnihat Circle hak jadon langru uba R Kharbuki MDC ka Umroi uba Bipul Thangkhiu President ka RBYF ba LK Saukame Vice President ba Kinsai Nengnong President ka RBYF Eastern Zone ki Dr ka Bhoirambong CHC naro ki wei ki riu pauk mat ka thain Ribhoi mingi kung wei na ki nong elam uba yadon bentalang bat ka Ribhoi Youth Federation kanu ngaso kemen ngaso sngang habangai I baka Ribhoi Youth Federation kashim ya ki senjam hakikam ai jing shakri ke jongki jong gani ke seng haki issues ki ba fair bat haka jit relang ki ba fair ki ba ka Ribhoi Youth Federation ka ai ringkat bat ka sokar ringkat bat ki department ki paper kade ka sngi jong ka jinkman na ka benta ka dong Ribhoi district hi borokawai kamtam na ka benta ki pajba jong ka dong Ribhoi ki ba ngi ngla yoi bansaki ha kade ka sngi lingba ka jingshim kia lingba ka jing IT ka jong ki ne ki nong yalam ringkat bat baro ki member bakin yano senyang ban penmi ban yo ban phit ya ka ambulance ka ban kit lane ka ban ferry ya ki nongpang na ka we ka jaka sha ko pat ban penpoi sha ki lat ai jing sumar